Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an khublei phi baro kini gilong ki khubor bam ta kasngi wa he shnong kalapang ab uma day bor mi lingdo udap daga jing sngo khuslai ya jing long jingman juga shnong bad ki pat nong shong shnong ban yo le drap suk shaki penthor hali kabdan harut nong jong kate ka shnong hi wa he shnong kalapang ab ha ga jingkran shakilat pathai khubor hadin ki arsngi baladan ka jingpin ben bat jingye kren sngotu jingmut hapdeng ki arkin hon ki jat benriu ki karbi tapan bat benar jantia min hak khat saw bar khat pradre ujimang hapen thor lapang am urang ba shnong uyathu ka jingye ken at kalanang jur nen kasngi ha ka than jingye ka japut halapang am hadin balaken no bagi pulit asam ki lakhanglat ikinong ram na kaliang ki penar bar karbi ban let shaki penthor bar ki hali jongki Uyathu ki khubor gane ka jingye ken art class dang hadin bakinong shong shnong ka lapang am ki persyang menit beteng biang e karep karyang kat kum kapor ayom henrei laken no bakila sya khanglan na ki kenhun pat ba na karbi anglong district Assam halor ka jingnang jur ka jingye ken art ki pulit Meghalaya ki lapen khlan ya ka jingye da ka ba pha shu shu ya ki bor pulit kentup ya ki SF10 commandos ban pinne ya ka shong suk shong san ber ka jingye da ha ka tei ka than kane ka wantang hadin khendiat sngi bau Superintendent of Police SP ko West Jaintia Hills District, Jakpal Singh Thanau, uladep yakran baru SP ke Assam halor ke jing ailat yakinong rap banyo late rap sung. Ulong bawat la ke jing yakran halor uput usam hapdeng ki arjela, kadang ya chakmat dan mereka hok rap karyang jong kinong shong shnong kalapang am kalong gabasyay berkabalay itu pait ba nadu mensya. Ulong ru baki nong rap snong kilalit ban sedang rap henrei la keno baki la syak khanglat daki katu kaningut na Shiliang Assam urang ba ula benram bawat lagi pulit Assam mensya kila penpau ke jingit trailang ba jing isen henrei hadian kata kila mi pat ki kinhun pat ba ki bala persyang ban penmi jing kulmar ha kate ke jaka Oke, nong rap yung inay gusto Maria sedang yung rap sta. Tada mila sikat tu sikat ningut ki nong karbi ki ba lali penthut ya kata kam rap yung ki. Koi bada be elai ki nong rap yung o lali ban ki sigi sinong kita. Film do yo kono kono kucing ya rap sukai ba hejo ipor le nagalyang ki pat karbi ha kucing ya mi bun ki yung ki. Untuk do kargo penthut ki ya kam rap handai da siat ki le gitu ki jiri motor sigi nong rap yung tada mila ki nong rap yung ki bada takha manso banne gasni. Tanai dai wa nagani kena kanika daw ko jing penthut yung kini ki karbi tanai tai daw naga mbanse iginong rep yung ihap lai liban sigi sinong githap kana o jaga ka meeting mane mansngi nagaleng jongi ka torbas nong lapangam ngilajit ya chheungut ki dekhot jong gasnong bani presen hagatai ka meeting panaleng ka karbi ru nagaleng ka sinong tapat kalajit kumba sangut te habang yepo kena ke meeting la pelong ka hagatai ka temporary kam jong police Assam bar hagatai ke meeting ni kermen ba yola se kanton kono ke basai so hagatai ke jing ekren handai kam long rekta tama ke jing ekren menne mesngi kam kalong ke bajai jai ni ekren ke bakhatu kalong ke jing terwa na kaliang ke snong tapat ba ibu kene ke bai ke jing terwa bagi ong ba yaki lengkha keba pila ban rep duma phi ke balong trai duma phi ke long song song lapanga kat ba yi kite ki lum pun thor baro ngin hapan ya rep lang kite ki lum tena galeng jongi ke ka dor bar song ngila dep rai kata bayol ase ke bakhatu ngi pidyang ban ya rep lang hagite ki lum pun thor andrei ban thung de ki kincha chingthung ke balong ke bal ne slim lana ke balong permanent nagaleng jongi kum kador bar snong ikin tai keta tingi am ye kata tengam tibra tang ba ka jingyalang jongi hangte kalong ba mini ekren ba parasno tapat ban mani nong song snong lapanga ta ka jing ekren hangte mar ba ki hamar ba ki terwa ye to ka jing terwa jongki ba kin yo ban rep hagi tu gilum pun thon ngeru nagaleng jongi ngi terwa ye kata ba mangi kum ki nong song snong lapanga bro ngi hab ban yo segi jaka ki balong sesiling tapat sene te nolong ta hagata kecing yekren kalong ba ka khaddu e karai kalong ba nagaleng ka nagaleng gitu ki bari person na kasnong tapat kimla raban ai kono karai hagatu ka meeting mar ki ong ba karai ka khaddu ikam dei jong ka snong ka jong
andai ki ai ya karai ka bakatu ke dai jongka Sucheng Amreng Border Development Committee bat kumju ragi KSA Ni ni haga jinge dai bat ka jingmi jongka kam huri hurang ni ngim ngimut baga dai ka ga dai kat kum ka jingyo I jongi hang ni kam dai ra na ka mentau put na ka mentau ngi na galeng ka dor bas nong ngi kren kuj bai ma ngim ya kren ra yo purusam namar ngi ke basong masa hang ni ngim la arban pun pe ju purusam like na ka government na baro ate pada ka juru ko pot na galeng jongi kum ka dor bas nong ngi kwa tang ban rep suk ha gite jika ngim kwa ban tuklar yo purusam mat ngim kwa hero ban tuklar ke badai jongka state government yang gitu ke longsong song la pangap ke baya represent na to ka meeting na galeng jongki ki ong ba na du la shai gasni kin khang yi ginong song song ta pat ban wan pun thut yi ginong rep jongi andrei yi ke bawan na bar ki ong ba kim la e ban ba kle ke jingi dai ba ta kat kum ka jingyo I la na ke jingye tho jong ginong song song haswa ke ne meeting ginong rep jongi ki la le rep se ki jakarem ta ka por ba ki le rep ki wan ki to ki pat karbi ki state ki to ki jeri system pat kumjur ki don ginong rep jongi ki bala man sa pat ki don hero ginong rep jongi ki bala do ye ki tiar rep jongki daga jingwan tur jongki te ki karbi ti buah mesau kan ngot. am na galeng jonga do mentar ngam pat tibra dengan siapa saya sisbet kalongkat nongon Ti mata jongi kum kedor paris nong lapangap haga jingi dai bat kene ka jingi keren menem ngindang pen bana sisbet haga dor paris nong kenang ba ka ga karai ga bakat do ka dai jong pai ba nong song song mut na du la sai mut ki pai ba jong ni kila ban le busuk basan sa ki jaka. em kam tikana re ta Kuno buat fikir man baka jinga la jong ki pulit da sa aften kemudian hakan yang dia jaka kenang pensengan ya kinong sung sunong. maka baya dai bat kisipai ke ba kisipai jongi ke balong mentah hawaj na kaleng kisipai ngi yau iba ki yala sitom mat lamsen ban yada yang kum kinong rep agak kisno andai kini ke baro ki dai ke bakat do ke dai garai jong ko korman lada ko korman kam ailat ki pilih ki polis ban dai yada yang si kam rep tumot aman toy re ero Mut da ka baburam ngi sengamu sikat dai agak baya dai bat ki board district administration nado I DC additional DC SP kumjur additional SP bat ki tim ke jongki ngayo I bana kapor chakapor ki don rangkat lang bat ni ki ai ngi ke mesin ke dokumen bat ki ai ru ka mensim ke bani perkhat lang hagino ke hagi babon ke banta ndai katkum ke jingpe jongi bagane ke barok kam dei raka bor bikin la ban le damaki dei na kata kadaukin bangi ngiru na kaleng kisnong ngi ayo I ba yikini ke barok na kaleng jongki ki simkhia yikane ka andai tang namar bakim don ka bor ka bahkli tang na kata kim la ban penyo ini kum kinong song haka sukasai